Encik Mar Jerwai sedang mas, lai spa, lai pupra. Lai pra. Wan baru ku hemen ku para. Wan ya ro ching is nay marching Kaching i klem jing sdal klem jing ku Chogu trai ubam chuku Yai rwai yai kenut ya utra Nakamba bahunan meklem Nasudaya Maria umutu Siusei kapete yagiku Wan baroku hemen ubara Wan yaroji isnei machinga Kaching i klem jing sna klem jing ku Chogu trai ubam chuku Kohimen kopara tongin duai nagabinda ke jing dumu baper ke jongi hagane ke yukrish bakuit islongu nagabinda ke jingkar ko baro kaba udang teze halo jongi man gasngi ngi duairu nagabinda baro ke bapang ke bashitam ke batia ke hospital ke batia haying ke baron kame ke jingis ne ke jongo trai ngi duai nagabinda shalti kayos ding do baron hapadeng ke jimpang ke jing shitam Idwairu nagabinda filstar karsati badan hapadenge jimpanga jingshita. Pau jisu nang isne yeki baro. Idwairu nagabinda ki program changa center ki retreat nagabinda ki kun samla kaba ki pelong kerpang ha karpo prarpo kendai lai po tarik kam dame nagabinda ki to ki kun samla ba dang lengam in siem na bahar kim badio bante ya kalonging longsem lese kim badia kendu ia ki para samla ki ba yade jimut batki yedwai ba ki nang yo ya ga jingae kadba ki wan lang nagabinda ka nega retreat ka bangi pelong kerpang eki yedwai nagabinda ki program baro ka bangi pelong habar kerega center shaki parish baper ai ba ki nang ya jingae ga jingkarko ha kerteng uppa baru kun baru mensi mbakuit Kajinga e jungu trai jungi u Jesus Christ, but kajingi jungu play. Lem but kajinga sulak jungu mensiem bakoi. Kindon, rank hard but pi baro. Kohimen ko para tong induai nagabinda ki pop ki sang jungi bau jisu nang isne yangi. Inang kot kerpadi kajinga side lem junga Clara bakoi. Baka nang ia side nagabinda jungi Clara kabala kala kabamot lemba ka jinga kendu Iau Francis Azizi bakui. Inang duairu mamangiru inang ya kaju kajinga lemba kajinga kendu iau Jesu. Lemba kajinga mad ia kajingim bakui ha kajingim jongi. Bangin isi ya kapop. Bangin kentait ya kajinglam bas new jongi. Bangin ang karpadi iau Jesu. Bawinang penroy hapo jongi ya kajinga kajungu. Kajingkuit kajungu. Kajingit ban kindiu ibay pat. Sangishpor ban map nagabinda baro kilai jongi yaki por baro ngilale pop persha yaka jingid haki inga sem jongi shaki bayid batoin jongi shaki himen ki para jongi shaki parlog para jor ki marjan mar pa baro Jisu be map yengi sait kud yengi dagas namba kardor ke jame
na ki pop baro ki bangi lele nga pala au play badun bor baro bad happy ko himen ko para bangalele pop shibun e da ki jim karkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle phala janga da ka jingle phala janga da ka jingle phala bakra be janga namah kata ngakar phadi ka maria bakoi kabayaisa katizoti ya ki angel ba kiri koi bad ya pi ko himen ko para bang duaina bintha janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sne yangi badan dalama piki pop jingi unyalam yangi sha ka jingem bam jikut amen. Duai baga jingi do Jesu kanang roy ha pojani lem baga jinga silem jangka clara bakui ni duai naga benda ki seng riniam baro papediang yaga jingim mensiem jangka clara bakui ni duai ro naga benda baro ki bru ki ba linga mensiem lese don bun ki himen ki para ki ba shimenta online ha ke nega mas bakui hakaba trang yaga jingko ai chingkia ayu Jesu na kedup yaki baro nginang duwairu naga benda ki program ba pair jangga senda itu ai kerpang na benda kata ke retreat kerpang ka bangi pelong naga benda ki kun samla batrang bante yaga longing longsem ki bampatia kendo samla hado benda ba Jesu ni arab un te yaga longing longsem batimai yakiro itu wairu naga benda ka jingte yaki yimene barit jangga jingis ne jimbale bakan dep kloi bangen dep la ban pendon kam ya kane ki mane ban khot kar pade ke jingis ne ke jung utrai halo jungi halor ki bri bar koblei me ubela betinias isne ya ka clara bakoi shaga jingid ya ka jingduk to ai ba da ka jingisai jungka ngin bud ya wu kris da ka jingduk ha ka mensiem but bangin long ki ba bit door ban yoban ban paid ya me markma ha ka hima bening dau try jang yu Jesus Christ kun jame uba im bat sen sha rengkat bat me ha ka jing along kawai jung men siem ba koi ublay junom la junom amen. Kacing puli na kitab Uisakiel nong yatu lupa. Utrayu ong kumni. Mapi kukun ubriu tus ngap ya kabang ong hapi. Wat le persya kumbale kata kaying ba persya. Tu ang ya laki sintul. Pat tu bam ya kata kabang ay hapi. Ti habang ngalapet hakmi ladon kakti kepala kener canga, padhak mi kawai kakot kli balatho kladon haka, pad ulaplit ialah kakmat jonga, pad kladon nega jing tho syakmat bat syadin
ปัดละเทาะฮากายากิเตียนจึงยามบัญญาวปัดจึงยามสงสีปัดจึงกอดิดเตียวละอองหังโกคุณอุบริวตัวบ้าเมียกตากบังละไอฮะพีปัดตัวบ้าเมียกันนี้กกดกลีปัดขี้เล็ดตัวเกรนฮากิปายอิสราเอลกุมตางละอังยละกชันตูร์ปาอุละไอหังยากตากดกลีปังันบามเตียวละอองหังโกคุณอุบริวตัวบ้าเมียกันนี้กกดกลีปังละไอฮะพีตัวเป็นกระดังยากกปอจงพีดากาเตงาลาบามยากาปัดกะละลงหากฉันตูจงกะปะเทียงกุมกังับเตอุละอองหังโกคูนุบริวคิเลจมาพีชากิปายอิสราเอลปัดตุเกรนฮักีดากิเตียนจงลักเตียนจงอุบเล Yesu ya kasam ka ba chispa kat khandai kana ma jirwai ka ba praspa khat pra iwe pra Utrai undan renkad bat pim. Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. Ha kata ka por ke sinran kila wansha u Jisu ki ong uye u bakrau tam ha ka hima bening. U Jisu u kot ula kot ya uway u kina badula peniang ya u hapadeng jongki bat ula ong. Shisha nga ong hapi lemda pikela bat long kum ki kinarit pinom yorung ha kahima kabening. Jaru ba penrit yala de kum une ukena utaken
ulong ubakarau tam haka hema bening. Jaruba pedias ngeba ya kum uni ukina haka kerteng jonga upediang ianga. Peit bapin i bain ya uwe na kini kibarit. Namar nga ong hapi ba hap bening ki angel jongi ki kemi barabor ya ka kemat upa jonga uba habening. Kumno pe perkat lada ubrio udon sespa tiligi lamborot but kawai na ki kayait sakama hato un ino ya ki kindai po kindai hawulum ban leidward ya kabala sakama lada ulap ya ka shisha nga ong happy un comes no kumen ya kanekaway banya ki kindai po kindai kibam shimla yait sakama kumta kamlong kamon upa jonga ubaha bening ba iwe na kineki barit in jotno. Ka gospel jong utrai Kajiro yame ko Chris. Kohimen ko para bayir hautrai Jesus Christ hage jimpule mendakas ngios ngo yaka jingit chapang jong uble ka jings ngawulem jong uble ka jimpar khatlem jong uble halor malle ki brio nadu ki barit baria hadu ki bakrao uble ubujing mod ujisu ubujing mod namarba uble ubujing mod nagabenda jongi baro udam penkre yaka mariang saudong jongi yaka pertei saudong jongi lemba ki brio ke balaban yarap yang nios ngo naka kitab Ezekiel nungia tulupa uble ula kwa shili yang yawu Ezekiel bad ula beta yawu banbam khatkali bad ka tinu bale ka ong haba ulas tang banbam ulas ngautiang hashindur jongu kakatinu bale ka wanra jingkemen haga jingim jangi tengide bandon kataka jingit ka palat naga benda ka tinu bale namar ka tinu bale ka palai lud yangi nanda ter haka gospel ujisu bu hakama jongi hadu katno udon jimpar katlem naga benda jongi ni parabor ni perkat ublei upeit ya ki bakrau ublei upeit ya ki bapau kemat henre ujisu pat uanra dakawai pat ke jingkili upeit ya ki bapotam upeit ya ki baritam upeit ya ki bashania tillan iyawu de nagataka daw ujisu bu hakama jongi uwe ukena ula kot uwe ukena badu ong lamda pikla kabamol hangne ujisu ong buon ki brio jongkene ka perte menda kidon kam kela kabamol kidon kam ban kela kabamol namar kila kar lut buon kie ke baro hake jingso tu jongi kabam yade jingmut shu badu bale kabam yade shu bad ka jinglong jongo bale ngi kar lut buon kie ke baro kaya kabang ngi kar ya ka jing sarong jingim ngi pen kraw yala de bad ngi perkat hana namar ba ngi im kumne kalabi anglo henre ujisu ong ngi ha bandon ka jinglong jongu kinna nanda ujisu bu kawai ka jingi kai ka ba kraw kaya kata ka jingi kai ka ba kraw ka ba ujisu bu ngimde ben penjot what iwe I barit na padang jongi ujisu u peni hangi ukinna nanda ujisu ong ulong uble ubawad nagabenda ita iwe ibarit ibalajano nagasem jong udaka ba ino yaki kindai po kindai ngud kenre ka juk menda ka perte menda kalekum no ka perte menda ki kam klain
kabun kam ban penjot ya ki barit baria ka parte nagabenda ka jings ngoba jonki shime shimet ki brio nagabenda ka jings ngoba shime shimet ki stang ban penjot bun gi barit baria kai ka jim mud jongane ka ba mot don ki longing longzem ki bam tre ban pediang ya ki barit baria ha ka jingem jonki kangne ngila banong ujisu ukadau hangiru syapanga jimma jonga jimpen hap kun ka jimma jonga jimpan pen hap ukun ujisu peni hangi lembakan ektin nakata kada ujisu wong bale ladangi kata ya ka jingim jongno kamda me ya ki kelong hak po ka kemi kalong ka ba matam ya ki to ki beri ki ba kata namar wale ki perkat omdon mano ba yoi omdon mano ba tep henra ka tinu bale ka ang ki angel jongki ki kemi barabor yaki kangne ka tinu bale ka kran shai kadan namar nga ong yapi ba habaneng ki angel jongki ki kemi barabor ya ka kama tuppa jonga uba habaneng kane kalonga jimma don hakane ka juk kabam menda don buun ki kon samla ki bakala lindi badleze ki armet nangda ban light luit naga jingla rain ki shim ya ka lindi ka basuk kalong ban pen hap no ya ki ta ki kelung balaseng hapo jangki bad ki di dawai ne ki panjing ya rap na ki wei nangda ki pen hap no bala ki bru ki pen hap iki kolong ban yada ya ka burom jangki namar ki la yait bakala ki la yait ya ka lindi kamde ben yait nangda ki poish ya ka jingso si nangda per perkat ya ka lawai bad nangda ki ong kabha yangi ban pindu no ne pen hap no ikolong but don't born ki bru ki pen flor ya ki wei ya kane let's say don't born ki bru ki bayam persha ya ka gospel but ki bru ki bayam persha ya ka gospel ki perkat yalade ki bru ki bayam ya ka gospel ki perkat ningong uble kai ke jimur jong uble naga binda jonga leze kila bakala lendi henry ban pinbait ya ka jimbakala jongi daka ba pinyap ya kulong kinum laban pinbait kane ka longa jinglo hagini gisngi mangas ngi la jolong kawai ka longumi ka phone yanga ka text message yanga but ka don arngut ki kon hapo jonga baka shitop henry hadu katno ka angnud banyada ya kita baro arngut ki kulong henry hakaju ka por hakane ka parte ka don ka jingang nud haki briu ban penjot ye ki barit baria don bon ki briu kilayap kiba im haka jingyat tiplem kabam penim ye ki briu penim ye ki jingim don bon ki briu ke bayap haka jingyat tiplem yap haka jingyat tiplem kabamot ka jingi doble kalayap hapo jongki ka jingtim burom uble kalayap hapo jongki ka gospel kalayap hapo jongki uble ulayap hapo jongki haba uble uyap hapo jongki omdon eye kaba penkan mau yeki ngadeben im ngadeben penim henry bon ki buru hakane ke juk kaba menda ke perkat nagabenda ke jingsnga bha jonga shimet nagabenda ban lailu naga jingla rain kababan penyap no ya ke barit baria ujisu peni hangi ukna badu ong mallaka jingim kastang na ke jing kinna but man ki jingim kastang na kulong but ki pi ki bas ngap ia ngaru pi immenda kum ge ramba pilaban lekat ba mon henre ka jingim jongi baro kastang nakpo ime jongi kemi jongi but lada kata ka por ka kemi ka perkat banganum pediang ini kulong lada ka rai ban pen hapno iyangi ne iapi nginum don hakane ka pertai haka ju ka por malla ki kulong ki don ka hok banim namar malla ki kulong kide ki wanra ya ka dur jongo bale malla ki kulong bala ka hakane ka parte ka penbana hangi ubale udang idiangi bad malla ki kulong
kilong kabor janga kambala jangu Chris. Every child is a miracle. Mallaki kilong kalonga kambala jangu balai. Mallaka jingim kalonga kambala jangu balai. Namar don't born gibru kids. Shitam banyo kulong. Hakinigi porngitip kumba laipo prangot ki shikurim kila wan shimenda yaka retreat namar kimbat yokulong. Henry kadbangi dangyo jingim kadbangi dangyo ke jinga ejong kulong don bon ge borio ke kendai. Hakaju kapor don ro bon gi longing longsem ki ong namar ngim light por namar ngi bon kam palat namar ngi duk palat namar ba ngi haban lay tre ki kanglad nakaban yokulo don bon ke brio ki pendon kam ya ki tiar yada nakaban kang ban pun kon kaniru kalong kawai pat ka binda janga jingim kawai ke liang ki shikurim ki trang banyo kulong kawai pat ke liang ki shikurim ki kanglad banyo kulong kane kalong ka policy. Kaneka long kaba kata palat iya ka jingim briumenda. Badu Jisu patu ongkum no ngi haben pediang iya ka jingim hapojangi. Lada baro ke perte mudur minda ka perte ka kikai yangi shapanga jinglai loy shapanga jingkaman shimet shapanga jingsnga perte but nagabinda ka jingsnga bun ki briu ki ongkum no ban pediang ia ki kon kalong ka bamatam don bun ki brio ki im kumne larangi page ya ka Europe ni yo I ka population kalahiar namar ka ne ka jinglong larangi page kino ki ri ki ba hiar kristan de namar ba kim treben pediang ia ki kon kim pediang ia ka jingim bad ujisu ong kumno ka jingjot jangi brio ke stang haba ki jait ben riu ki yap ha ke jingyat te plem jangki nak kaban sa ye ki kon nak kaban kha ye ki kon lada ka longkomi ka sange ben ka ukon te nangno pat ka wan ka jingim ha ka ne ka parte tinaka ta ka daw ko himmen ko para kaneka benda janga gospel kalong ka ba kongsan naga benda jongi ban sa ye ki kon ban pen he pensani ki kon ban pen ro ye ki jait ben riu bad habang istang ban ya trelang bado bale uble un peit yangi bad ong peit kini kilong ki bakarao kayinga sem badon bun ki kon kidei kum kini kiyinga sem kilong ki bakarao namar ki kumat jungo bale kadon barabor halor kum kita kiyinga sem te benda ngihaben puson ba don bun gi longing longsem ki ba rispa henre namar ki it palat kaspa kim treben pinroy ki kon larangi pe kasihils ngilaban yo I hakino ki inga sem badon bun kon kide haki inga sem baduk haki inga sem rispa ki jid ya ke lendi kabasuk ya ki ang ngilabayang iwe ne arngot namar ngit saliaban sumar ki kon hagane ke juk kaba mendaru don sa kawai pat ka jimma buon gi longomi kim treban kau kon penban kilongomi Caesarean buon gi longomi ki kerlalong Caesarean namar kim treban kau kon kiting ban kau kon ngide ban puson lada ka kemi jongi kating ban kau kon leseng inumyo ngalong uba Henryu haying ngalong uba Henryu haying uba kaddu ladaka kemi ki pa ki rai ngilabiang arngot ne laingot te kila duno uwayulindo lese kila sange haba kila yo sangut ki kon but ki ong kalabiang sangut te kila duno uway ulindo te nganum ingshu hakama jombi kumne hakaju ka dur ko himmen ko para don bun ki ingasem ki pindu lindo ki pindu rinium kumne haba ki shim ya ka jingrai bakala lese ublai utumu usaindur nagabenda malle ki ingasem lese ukon ubasan uba Henryu ulong bishop ulong lindo kalong rinium
Henry namar ka jing pinhuin jongi, namar ka jingkuan lalo jongi, namar ka jingkua shimet jongi, ne nagabenda ka jingsno ba shimet ka jingaray jongi bonsin, kayalam yangi siya ka jingsausi, siya ka jimpindu ukon. Kabamot, onde tangi ba pinhap kun gilepop, kiba rai banum ka ukon ru kilong, kiba lepop haga jingim jonki. Haba ki rai da kano kadur bangila biang katne kata kalong ro ka pop namar da ka jing shisha light no na ka jimpang ka jing shitom ngimde bandon kano ka daw bakhanglad benyokon ban kon kajuk kabamenda kapengsan kajuk kabamenda kidon bun kidaw ban pengsan ko himmen ko para katkum ka jimpan shy jongane ka gospel nginam peit halaka jong ka mensiam kai ka jingkwa kabangidon hapo jongi kai ka jingmud jongi halor ka jingim briu hagane ka parte kai ka jingmud jongi halor kiinga sem jongi kumno ngishim ya ka jingrai leze don bun gi kon samla negi shi kurim kishim ya ka jingrai ayu halor kiinga sem jonki hato ka jingrai jombi kalong katkum ka mon jongu jisu katkum ka mon jongu pa namar ki angel jongi ki kemi barabor ya ka kemat upa jonga ubahabening padu jisu ong kumda kamlong ka mon upa jonga ubahabening ba iwe na kine ki barit in jordno iduai banginang yo jimpan shai jimpan sle jongane kutin halar kiinga sem jongi ngidwai na gabenda ki shikurim ngidwai na gabenda ki samla ngidwai na gabenda baro ki ba pensulem ben yokon bakinang yo mensiam ben pediang ya ka jingim kadba ayu jisu hagane ka parte ko jisu bayit karko kardo yangi karko kardo ki shikurim bam bad yokon karko kardo ki shikurim bam treben pediang kon karko kardo ki kon samla ki pensulem ben shonglok karko kardo ya ki shikurim ba yahat ya ka jing sobha janga parte da ka ba kanglat ya ka mon ba ka sain duru blai ha ka jingim jangi en yaro ya utrai Jesus Christ Amen. ko himmen ko para tongen yang tongen plai ka jingeit ka jangi ngangeit au blai upa bren bor baro nung tau ka bening bakadendo padahal Jesus Christ pun marway sungu utrai jangi yau bala pun namin sim bakuit yau bala kana ka Maria teisoti bala shalebin hapopon Dios Pilatus la sanar kana yawu ula yab la tep yawu ula kiyasha gibayab kagas ngi ka balai lamipan na gibayab ula kiyo shabane ushang shakamonu blay upa badan bor baro nangda unwan pat ban bishari kibayim bat kibayab ngangit ho men siem bakoi haka balang Catholic bakoi haka jinya silok kirikoi haka jimmap ekipop haka jimmi pat kado daga jingim bam jikut amen Lai spa prapuwe. Jing
Kaya duai ko himen ko para baka jingknya janga bar jumpi. Kalong ka ba pediang hon hau blay upa badan bor baro. To try piding jingknya ni kici jongpi. Nakabanta kici ro ko pura makerceng jongu. Kici mento yengi berkabalang ko kui jongu baro kowe. Ha ka jingkan mau buram ia ka Clara bakuit ngiwanra da ka bariu bale ya ki jing terwa ki ba en pen kantang dame ko trai uba da ka ba me pentengen yengi ha ka ne ka jingim me peni bangem de ben do jingkarmen ben yo ya ka ta ka bala kular na ka benda ka bam jikut dau Chris utrai jingim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat phi. token tiu ya la ki donut Ikan tiu yaki jau try. tongin aingu ya utrai ublay jingim Kai song hok bat katei. Dashisha kalong kaba shong hok bat kabade kadeiti jangi bat ka jimpenim yangi kamalla ka por bat ka jaka banai nguyame ko kinrad ko pa ba koi ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ki rikuit ke bela penkantang yalade hau Chris naga binda ka hima baning kalong kabade hok benyero ya ka jingsuma suker ba pelajame da ka ba me kot biang ya ka jinglom brio shaga jinkuit ten rai jangka but me ver ya ka ban mad hangne haperte ya ka jingai ya ke ba enyo ha ka parte batimai but komda rengot bat ka kinhorn jangi angel bat ki rikuit ngia ro yame bat ngi pen bana kalem sange para tongin tuwai na gabinda ka jimpen slet mai halo jangi lempa ka jingwan hya jung men siamba kuin halor ka ne ka duwan ka dukpat kum juru halo jangi pangindup iyo e ka jimmur jango balai ha ka jingim jangi ban sumari ka jingim ban pen roy ka jingim hapadengi jait ben rio jangi hapadengi ki himmen ki para jangi pangi duwai ka perteba ro ka we ken pediang jingim ai bau men siamba kuin unam pen slet ki baro Shakane ka jing sautu kabaki deben yo. Dashisha melong ubakuit katrai katamay jong ka jing kuit barom. Namar katta ngi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi. Da kabapa ya umensiyem jame kum ka jer halo jangi. Bakin kalalong yangi. Kamet barkas nam jangotrai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shem ya upu badaka bai nguyame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong. To shem batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjunga ya ka bay naiti naga benta jumpi.
Hakaju kerukamendal alayabam ulashimya kakuri. Badaka baingo biang yame ulahayaka halake senran uong. Tushim batu dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batemai badbam jikut. Yakaben penmi nagabenda jambi. Bad nagabenda ki babun. Nagabenda ka jingmap ikipop. Taleya kane. Bankan mau iangam. Kosnam bakardo jang Christ. To pen kui diangi. Pen kui dia kemen siam hadim pen kui. Pen kui pen kiaya ki bapang ki bashitom bara. Yada yangi nau bamen nau ksoid. Kajing maya jong kajing Namar kata ngi ke ba penmendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ki ba bit benyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me ba ngi ke ba yo benda hakamet bad ka snam ukris ngilong ke ba la penyat le kawe da omen siyem bakuin. Token mau ko traya kabalang jamme, kabala priyang hasatala ka partay, bat to penjana yaka haka jingin, rengkat baduliyo upa bakui jangi, uvilbet do bishop jangi, bat baru ki lingdo, bat kirinium. Token mau lemro yaki himen ki para shinrang bat kende, ki bela yotiya da kaba kermen yaka jimmi pat, bat ya baru ki bela kalat no haka jingisne jamme, Top diang yaki shaka jing shai ka kamajame. To isane yangi barungi karpadiame. Krambareng had but kamaria teisuti bakuit ka kamijang oble. Ujasa bakudo kurim janga. Ki apostol bakuit ka Clara bakuit. Francis disease bakuit. But baru ki rikuit ki bela pens ngabayame pateng la pateng. Ngilong ki babit. Ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. But bangin ra but pendon buram yame. Da ukun jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamay ublay upa badon board ha ka jingelong kawe jangumen se embakuit baro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko parato in duwai kumbau Jesu ulaki kayangi nagabenta ke jingim janga parte nagabenta ke kelong nagabenta ke longkemi ba armet nagabenta ke shikurim bambad don kun nagabenta ke ba penhap kun ngi duwai nagabenta ke jingim jongo bale ka ba kordor ka wansha ke ka parte ngi duwai ru nagabenta ke retreat jongi kun samla bambad yo kalat kalendi bente ke longing longsen Idwairu nagabinda ki bapangi bashitom baro. Ay baka jingidu Jesu kanang sutir haka donut kamensiam jomal laki brio. Kopa jangim baha beling kalonga bakui kakateng jame. Kanwan ka hima jame kalonga mon jame hakandaw kumbaha bening. Tuayang minda ka jimbam jangi kabahala kasni. Batamap ingi karingkang jangi. Kumbangiru ni map ikabales niyo yangi. Badwati alam ingi siya ka jimban shoy. Henry topelait yangi nakapasini. Topelait yangi karpat kotray nagajing suni baro nagajing pang nagajing shitam nagajing sosi nagajing ting. Hagajing spoon jame tay jing suk jing sign hagas ngi jangi. Kinamba nagajing arap kajing isne jame. Ngilait barabo nagapop ang nginyo jing yada nagajing jenjar baro. Kadbangi dangap kemelendi agajing karmen bakuit. But kajing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ.
Nomar kajumi kalong kaima, kajumi kabor berkaburam, junom la junom. Kotrai Jesu Christ may bela ong haki apostol jame, ka jingsuk ngay happy, ka jingsuk janga nga ay happy. What pay de ke pop jangi, Henrya ka jingay janga balang jame, badha ka jings porn jame, toy hakaya ka jingsuk, bad ka jingat alikawe katkum gamon jame, mamay uba im badabasensya, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray, kandon barabor rengka bat pim, Rengkat bat dap daga jingido Kristo ngin yaingu markaliam. Kukun lang produblay, bikin kipo percay, terus kau senangi. Kukun lang produblay, bikin kipo percay, terus kau senangi. Kukun lang produblay, bikin kipo percay, Tuhan jingsuk yangi. Hakumi ukon lambro jang ubale. Hakumi ubaket no ka pop jang ka parte. Sukito ke bala kot sa ka jingka wai jang ukon lamborot. Ko kenrat ngulong besong ho ko mendrung ko kayeng jenga reisi ong tanagatin ka masim jenga ka sakia hi.
Bala pen kadang yang ida ka communion bakoi ba communion men sim. Adukan no me in toy ni yang. Adukan no me kwaman pen karau yang. Adukan no me la kwaman karku yang. Yesu memshim kwa. Bat iway balit na padang jangi in jadna. Memshim kwa. Ba iway kulong barit in jadna. Merai jingin. Kajingin kabapuna. Yesu karko kardo. Baro kene ke himmen ke para ke bashimenda hagene ka mas bakoy. Ay baga jing do ay baga jing mo son jangi. Alor ka tenja me. Kanang ya rap ye ke ban sumar ye ka jingin. Panir ye ka jingin. Ban pediang ye ka jingin haga jingin jangi. Yesu nge do ay ro. Naga benda ke himmen ke para jangi ke shashitam. Haga me ka pa jangi na mar ke jing pa ke jing shitam. Yesu nge do ay naga benda ke batya ha ke hospital. Iduai naga benda ke longami ke baar mein iba sumare ke kal iduai naga benda ke samla ke baar mein iba benha pe ke ko iduai naga benda ke longami bam treben pediange Yesu anak ende oram yaga jingim amalla ke bre bagi jait ben tri ke roy parum pare yaga jinga e jaga jingim Yesu ben roy ke jait ben roy yaki bange ben roy ke ba pediange me ha jingim jaga Bori ki baro, penslaya ki baro, ki devoram ki baro, ay bori ki Jesu, karko batai di, ay baga buram jame kating shine halo jagi, mangindo piyang ya kating jame, kating kalong kadang jage chingame, kajing so jangi, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia Dubai. Enda la pendemai yengi kotrai. Haki umbolio janga jimpenim. Ngi karpad rit yeme. Ba da kaba kam jan shaukris malagasni. Lemba ka jinga side lem jonga clara bakoi. Ngin longi babit. Benyo benda ha kahima jonga jinga e jongu. Uba im bat sanshar. Genom la genom. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. Ringka bat piru. Blay badon bor baro in karko yepi. Upa baro kon baro men sim bakoi. Amen. Yalaisuk ban penbana ka kubar babad. Jonga jingi du kris. Shaki himmen ki para jombi. Nisongo yaw blay. Ko himmen ko parang ako aban penbana. Kabayade bat kanega retreat. Jongi kun samala. Lese don kiba yaw kereta kibam batlap. Iya ki samla. Lese ki ang nur bante ki inga sem. Henre ki bambat yo. Yaw samla ubabiang ne ka samla kababiang kilinga mensiam. Kanega retreat kalau nagabinda ya kum kini. Lezing itip haman lagi parish ngi don bon gi samla basa kut kubne but ngakar part ngakan dujur ya piki kimi ki pa ke bas ngap ya nga piki samla ke bas ngap ya nga banang penslor ya ki we manam pendip ya ki we ban yalam ya ki shakane ga retreat ka bangi pelong na do arpo pra tarik jongani banai kastang ya retreat janmit lai shiteng Hadu sengiutrai laipo tarik prashiteng. Bad pi ki basngap yanga nang sam yakane ka jingkantu jonga kenamba bakini ki samla kinum larain bad kane ka jing sainduru bale ban perlong yakane ka retreat bad kalong ka basaiso ila ngidam pen kare ya ka program ka bakerpang na benda ke bawan kane ka retreat bad ke bawan kana benda kane ka retreat kinum babe kalong ka jimando yaki but ngi duwairo ba pinia kendu samla
papin ya kundu paralo ka babiam nakabenda ka jingim jampi bante ya ka longing long sem na markane ka long ka saindur ka jango belai jingang nur jango belai bagi jait benru kan roy parum pare lese pi babe lese pi sngau kut lad lese pi don bun ki daw jang ka jingdu jinggarmen bad habapi wan nakabenda ka ne ka retreat pensayo jingkoi jingkia pensayo jingkoi jingkia menziam pensayo jingkoi jingkia met but pensalai luit na babon jait ki jingsau tu bakala ne ka jimparkat ka ba pelabu hapo jampi uji sun kar ku yapi te wadnum la rain banwan henry long ki bas sngo comment banwan shimanda ha ka ne ka retreat sngo ba shim kia ya ka ne ka retreat ai bakalong ka ba seiso na ka benta bun ki samla ki bas sngo kutlat ke balingamen siem ban te ya ka longing long sem jisun kar ku yapi Laispa arfusa. Amen. Any right, Jesus Christ,